Kublai phi baru kini gilong ki khubor bam tagasngi. President ka Voice of the People Party VPP ba Arden Malab Sayomon ulapan pawi ka jing smokeman hadin ba ka Executive Council jang North Eastern Hill University NEHU ha ka jing ilang kirki kalaman jurban I no objection certificate NOC Dr. Batskhem Marboh ban Ïakhun ya ki election Lok Sabha by election ban salongshan. Habakran shikilat pathai ku bora shillong ba Arden ulaong ba ka Executive Council kala ay ka ni ka jingpit hadin bla bishare ka jingkerpan jang Dr. Batskhem Marboh. Ulang bakani ka NOC ka pli linti u ban mi shakmat ku mukertong ha ka election kat kum ki kendon jang ka election commission. Uba Arden ulapan pauru ya ka jingit scam ba u Dr. Batskhem unong ukertong uba biang ba na ka VPP bad ulaong ba ka party kadang beteng ye ki jing penkre na kamta ka by election. Ulai kublai ru ya ka NEHU ka bla pendap ya ka kam kat kum ki kendon bat karukom tre kam jangka. Nah, kalian jadi Dr. Batskhem ila ada penyo ya ka NOC ka na ka council mo juga NEHU kila ada pensong kila ada pentip si ba kila ai ke NOC te kam don ka bakum kata banong ba kaslong ka simpor na ki kam jong ka NEHU hi tenrei kumbakalong mata I Dr. Batskhem ila yo ke NOC te hakarai ka ba ka meeting ka ba một menen kasi ka ni ka meeting jong ka ni ka executive council apo NEHU kebe kren ha ka meeting ka pra emergent meeting of the executive council te ha ka ni ki pentip ya ki rai bat ngan shim bitang ni ka wi rai bat ka rai ka ba long permission for contesting the MP election to the Lok Sabha in respect of Professor DRL Nonglai, Department of Khasi, and Dr. B. Marboh, Department of Political Science. The Katum Kani Kashiti, Kablai to join register, Kapan Paushai, Ba, I candidate MP Jing Ilayo, Yakanika, NOC, Naka NEHU. Kuno ka jing kaya bak election na kan kan jumlah tu bagi mana kum kapati kau tak ada lagi pa bang tadi dah sebuah candidate besar ubalong equal kan bukan belang bro iki pu tapat kila jinjat pai satu nama ti kai ka I kapati Let's say kata kata bandi ke I ke ba PUE kata kata ka I ke ba pila ban smotu mo kum ubriu tenre ki pajba ngim di ban ken po yaki ki pajba kilong ki bastan but kumbangi juang people is the best judge mo baki pajba kili kinong bisar ki bastan te ngan ong mga mapi weu bakam baha weu piang na diurengkat hang ni le se ngam sonong bakanong ko badai tenre kum ka party I lanang penkre ya kan election but ni don ka jingkermen ka ba scam klem atate bau paj ba hiu bala phai se ka voice of the people party banai ka jingkershan ha kini election nadu ka 8000 apply bi sedang bani hadu menta ki paj ba kilanang scam bat ka basotrat kalong ba kilanang bonru ki ba phai khmat ling ba ki kam ki ba ni layo man pau ha ki benta ki ba phe ba phe Cuma dalam punya dia hadir ba meeting executive council kemalang belum kecil nama berai yang di anut di keteng sebenarnya kun saja election by election jam keselah panen dari bilang itu kai kesenyam leadership hai to kurishbun ngidak sudep ya kaneka propra emergent EC jangka executive council jangka NEHU ngilarai daka jing mencur lang bar khati member kita khat jangka EC ki badan hangni khambun ki dan hangni badan na online ki ba khamla banwan ngilai rai ba bro angon Dr. Batskhem Marboh menaka political science department but professor DRL Nonglai napo ka khasi department ka EC kan ai ki ka NOC
banyak Ïakhun ya kini ki ya kini ka election Shillong parliamentary nama taka Shillong parliamentary scene bala baka election le se kan salong yang tio hopnai Oktober ni November kumba ni osngo tama ka isi kala rai naka kawai kasur ba ngin ai iki ka NOC bakin Ïakhun ya kini ka election pimo ngam let's say in shimwi shimshaya Dr. se Batskhem Marboh namar idang shuwan hang ni let's say kapadap license tengim da tip bahasa ka namar apo university hilada ngim yo pej bahas post nem kharal nem khatsan nem ngim itu beri ulong kumno ki ke jing jing perkhan let's say ke ka jing no chongki shaka university ya kata let's say kanang khim ka por bangin ya sutho hoi person nong lai la kham slam let's say ngilaya trelang badi la kham slam ngiu iru ba let's say berorgun hinga thrai kumki candidate na kala jong ka parti ngatai kia biang hakala jong ka sab bagi adon te ngi naga liang ka school ba ni hu ngin chu ajing kermen ba don bok kin ya le ba berorgun hoi khado let's say ngimtip job uwe ni kini ne job utau candidate ban sawan ro ngimtip ya kata tamangi ai ka jingkit bok dia giki bakin ya khun tinga and kumbagi ang hakten parang may the best candidate win te ka shong hi hakti jong upat ba candidate te kila ban perkhat mo yala de berhi hi candidate ki mod baik ni de ban job awangi Ïakhun ka election tamang atrai ka shong hai ki pajba ki smo kumlo ki smo ya hab ne em ya ka mat bakira let's say ka jingkular baki ai lane ka let's say ka jinglong jingman jong ki kum ki riushimet ki yo de em kata ka jingkershan ki pajba ngatrai kata ka shong dakalawan ka election let's say ngin sakam tim kalong sishan em tamangi ngi chu wish ki good luck kumong tem pareng ngatai dan bok ini Ïakhun tinga te may the best candidate win